Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka kinhon ba penmi ye ka jingrawai sha pan santingka agas ni thok ding jong ka tayo ka hanyo tadi ujleo arajar arpusau hapo ka jingela mu ba Joseph Has Thongni kilalaj banya kendo yo CEM ka KHADC ba penyait sing sim ban penpau ye ka jing sngukya halor ka jing bamla jong ki rensan online registration ban pediang ye ki artli ki dak thok khasi ki badon kam bha ya ki bala tip kum uyi bat u eng kini ka kinhon kala ai ka jing thok badru kerpat yo CEM ba unsim khia panya keren bat ki bor badai pej ba ki de ban ai ke jaka ban pendon kam yo yi bat u en hakiren san online registration kum ka adhar epic scholarship bank account bat ki wei ki ren san khanang ba ki pat ba khasi ki badan kam ban spell dak da u yi bat u en ya ka kerteng jong ki le ne ka jaj ne ka jakasa kinyo ya kalat ban tho kumbale ban spell bat kumbala hikai nadu kakot ABKD kakin hon kapan pau ye jing sngo benyau baki khasi hala karila jong kimi olat ban tho ye ki dak ki balong hakmat bha hagak tin khasi ka jing bamla ban tho do uyi bat u en kapen kelumari kinong puli bat kalong ka jing penduk jing kermen bat ru ka penduk ya ka hok jong ki basngo tenat ban ai kerteng khasi kum uyaine yang bor penyai bat ki wei nangta kajat yaw pnyau marwen mau yong bat bun ki weiru ki dan kam ya kini ki dak thok khasi kum bakalong menta ki nong pule ki haban su antat hi ba udai u yi lani u en wat habala su tho da u i lani u en ha ka jaka jong u yi lani u en kini kalong damar khongpong ye ki jing thrang jong ka jat ben rew ban penne pen sa bat pen rew spa ye ka tin khasi ha ka ba wat ye ki dak tho bala don luparu amla ban penne ni pendan kam haba keren sekilat pathai khubor na kalyang ba Joseph Hasula kintui ki parari bagi deban pendon kam thikna yu uyi bat un haman ba yoklat baru lapen iru ba lada tho jing tho daga mobile ya uyi la ban yo daga banyan kam slem ha ui bat yu un pat la ban yo daga banyan kam slem ya un hagani ga sngiu ba thong ni ulai kubelai kerpang ru yo CEM jong KHADC ubala pediang ye ka jing kerpat ba ka jing ai jing mut jongki da ka bokular ban sim khia ye ka ni ka kam lasan ran lang yo ba Joseph Has Thongni do ba Desmond Sun Damien Jeruma amain Starfield Khoi ba Damien Marsyang Bai ka jing so khia ka ta ga de chha ka tien jongi tin khasi kumron penne pansa ek tin khasi ni apnong gon program te ndai smoke comment pade manta bing kumbangi EAP kalong kajing smart rekam jumpi ba kajing la jumpi pan telun ki kam ki bopun so kemen ban so yo mun sim wan kendoi pi ka long kasmi dan bok ni ni kendoi pi ha kerteng jongki ha kini ki online service ki online registration nadu ka Aadhaar ka Epic ke bank passbook bat kumbang idon manta ke portal jong ka government of Meghalaya hi kabade ka Meghalaya building another construction workers welfare board wat hang tu ro kabari jong ka Meghalaya ro nimyo ulat batho yu yi bu eng te haba kumta nisngo ba ha ka jaka la jong ha kari la jong ha ka bang ye kren man penne pensa ye ka tin ka thlin ndai wat ki ki dak tho ki bala don lu paro ni khamla man penne te niwan ban kerpa rakmat jumpi lamba kene ka sithi ba phin simkhia lam ya kene ka tenta la kade hatano kono kurkum ru ban lese banila ban batha la ne ban kerpa ki badi pek ki portal ba ken ai jaka banila ban tho yo yi baru be kata gede ke jum thumu jingi biwan hangne hot nyim de na kono ko seng na kono kun nomor ni sneu ba na ka bantai barit banila bande amta kari ba jiban reu nyim de ban happy no de ban sim lang ki jing kri tar ka banila ten de ni ka daw ni sim ni ka sinjang ban man ka do amta ka si so kumen ban ni kendo ipi kum ka penhon sen ki samlarang ba ki badan jikit kli bat ki pasong kya ka bai dei ni ko wei ka benta ka balong ka nongrim jong ka jinglong kerpang jungi kum ki khasi habi dei bat ka ktien ka thli bat ka tho ka tar dak puli te ngilong kerpang de bang idani kini te sukumen ba
bapin ai jingmut lem pin ken mau lem yangi habidip kini kimat kiba teng kibarit ringim poi perkhat bakat kata akar kom ke ba crowd te sukumen ba phila ai jingmut kumni ba kidon ki jaka ba ngin hab ban pendrum ki kerteng ni ki nuki kam by de sarkar ne kono ke benta ba kiba bon kim ithu shu le si ni dak puli jungi wi baru en te nakaliang jungi rugi so kemen ba pi one but nakaliang jungi ngin shim khyai kani ke benta te kaba arpan skwa rubat pedip ya pi ba nakaliang jungi la persyang ban penbait renti bah ya kajing long kerpang na jungi hakar kom bandan da kajing tho om shu tang da kabangi shu tip le ne bashu mudur ne bashu taki khana purskam hindai kinda dairu daki jingwat benya jingwat jing tip ba janai ki research work te habidi ba kata ni la khot ki research scholar kumba saupo tamut but mentang ni la le ikini ki research work haki arpo tuli ki areas of research kawai nakata kadeka ketin ketule kini ki dak pulih but kumju ru wat eka dictionary ru jongi te ngi la yo pedang artli ki dictionary kiba lapen wandur lapen kela daki reunion kiba la tho daki father but don ru menta ki bangidang ailat se ki bakwa ban wanra eka dictionary ke ba ono ka ban penyap her ya ka jingmut ha pedeng ka ketien sora ko belong ketien pedeng ba ka ketien nasyathan sabngi mo showes shatai shamaram lengam shathem ribhoi te ki benar kumta nong ban kan wandur te kan ni ka khamlong her ya ka bangin hab hiban shimkya nomor ba kani ka la long an no da kenya ka we bentar bani pendrung ki forms registration kanu kurkom ya kanu nu ki kam bini kam temut kan kata lada kim itu takan ngiru in chocolate no kan penlong ni ban shu no be kum tu te stunat piwan pen kan mau te nakaliang jungi ngaso ban omba ban ai khoblei kerpang ni pisia but aju ka puan nakaliang jungi in shimkya ini ka benta ka lawan petsmo te hakka no karkom ngin perkhat ban wanra ya ka rukom trikam bidip kani da kanu ka lam nong shim nak tin nong wei ka approach te hindre ngin persyang pat dan wengi company jing but lada don kanu ba phi don haka jimut khat jo phi ru sobha ban ajimut lam ke ka bangin let's say ka ba ngin la ban pentrikam ni kata ba pi ong ila bandai bentai barit ndre pade ikta na du tanrai namar ka kata kerteng jong ki snong ya ka jaj bat kunju kerteng jong ki breu ngisngu ba kane ka khamlong kerki namar ba ki banang bun ki breu yo da ka jing bom la un penrung yu un ka pendu jing kermen no ya ki khasi ki ba kwa ban bu da ki kerteng khasi kum ki ba kerteng ke bangi ainuk sang ne ri yai ne scam penyai nyokor bat ki we ki badang sutrat hiban ai kerteng khasi yo ki du jing kermen no namar ba su penge jubor ini ba ui ba un ui ba uyi ya ka ju lane un ba un ki ka ju ndai ka don kecing per na kanya bat na kania kedon kecing per na u kania jong marang ba bat kanya jong marang ba telda kini kidak kidu no kaktin katli jungiru bat kani ka jing pene aktin jungiru ngaso kumbakan sanangja karena misni temba pila ong pipan jingmud nangi kendiar ni don sakwe ka benta ka bangi kwa pensngu sundon hapi menta walada kanom dei bat kani ka benta dei gede sabar lese temba kumba pila panjimud ni ajumud pi ni pensngu pi ba ngila penlong ya ka jing ya kedulang jungi haki kato kene ki benta jong ki snong ki thau jungi kalong ba ban penne ya kerteng snong kumba kiru hendai kilajer namara dangi penne ya penne ki ba ki mati cuman barim
kap sedang hina kerteng na kisnong kitau hakane kijing penne kerteng nisyamba kidon kidak kiba ja kata kelong terkung bangi laya sutulang kini ki jingelang per kering jingja jungdak si kidon bun kisnong kiba kala perdet no kejimut na kadau ba ni spell no dau es ke jaka jungsi ba na kadau ba lese kadon ro lese ke jing snow le ran lese ke kisong ki thau ban kno be thek ye kata kerteng snong kumba ki de ban kno ainuk sa manta kaska hima mauchang ki tanrai ki ong yela jong ki hima mauchang hande go pli he jing tho ka pau mauyang lese na kadau jong ka jing bom don ki dak tho lane kade kadau ba bangi le ran ya ka jong la jong betang mauchang idon sakwe benta kum ki jachiar bar ke e ka ba ngidon mata syakmat kumbali tibro kedon sakwe ka snong kerteng ka porchi namala da penne ya ka kerteng tanrai porchi ka thau ya ka wei wa do ibarit ka budon bun ki sia haka ketin jungi ong ki chi te takadau lese kita ka snong ki ai kerteng no ka porchi tenre na ka jing bom penon kami usi kami pandan porchi te kayam per no ka jingmot te larangi penne ka ting tanrai laraki bong sung thuru kim sung thu ka ta jingmot kin kili hangtang ini thu I khana pateng barkane ka dur kadar kumbalong kitiki snong kitau nama ka jindon jong kitin snong tin than kapan phalang ro ya ka dur kadar jong kita ki buru bar kita jaka blesipun sa